Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Iran dasngi kala Ther ki ballistic missile ha Israel, shisngi Hadien baka US kala Ther ki lightly ki shlem nuclear jong ka ha Tehran. Layo sngowi ki jing sawa jam hanong ba Jerusalem ringkat ka jing pa ki siren ha ka leng ka than shtay ka Israel. Karkum ki khubor ka Times of Israel, ka Iran kala siat hado khat santli ki ballistic missile ha ka ba ki rakta ye ki katuk ani ki jaka ha Israel. Ki ballistic missile ki de ki namding ba klein bor bha ha ka liang ka jing stat ki ba kham shitom ban la ban khanglat de ki ling ba ki kor punjat namding ka jing kan at ka bajur kalami Middle East Hadien ba ka US kala Snohktilang bat ka Israel ban thombor ka Iran da ka basiat de ki namding ha ki lightly ki jaka bu nuclear jong ka Iran kata ha Fordo Natanz bat Isfaha ki shipai ka Israel ha ka skining kong ki labatha ikinong shong shnong ban yada yala de bat bandon ha ki jaka ba kham shngan habalapin pa ada ki siren haboro ka waigari Hadien ka jing siat ka Iran de ki ballistic missile ka Iran kala maham ting e ka US halor ka jingdon kitilang jongka ban Ther namding ya ki jaka bu nuclear ka Iran ha ka baunong aiktian ki shipai ka digari u Ibrahim Zulfagari ulaong ba ka Washington kan sayo ila ka bainong ulaong ba utram ula ban sedang ya ka thma Henry ngin sala ban penkut ya ka jing sedang ka thma hapdeng ka Israel bat ka Iran kala jan adu ka khatlai tarik jeliu Haqba ka US ru kala kershan ke Israel namar ka jingtmu ke Iran ban penmi daki bom nuclear. Kadba ka US kala Snohktilang hanin ka sngi bat ka Israel dakba Ther namding hakideki laitali ki jaka penmi nuclear ka Iran. Kiri ka perthai kala penpau ka jing Snohkya halor ka jing kan at hapdeng kini kiri dakba kila kerpat bakini kranno ban yasung. Umentri rangwa adu ka ri Narendra Modi hanin ka sngi ule kran bat u president ke Iran u Masud Pezeshkian bat penpau ba ka India ka Snohkya halor ka jingmi ka jing kan at hapdeng ka Iran bat ka Israel bat ula kerpat ban sangi eno ikini ka jing kan at lingba ka jing kran